U Symbud Myntri Rangbah ka jylla bad ba dei peit ïa ka tnat bording ka sorkar jylla, u Bah Prestone Tynsong, u la pynbna ba shen ka sorkar kan sa sdang pyntreikam noh ïa ka unit kaba nyngkong jong ka Ganol Hydro Power Project. Haba phai khmat shaphang ka jingsdang pyntreikam noh ïa ka Ganol Hydro Power Project, u Bah Prestone u la ong ba un sa pyndep ïa kane ha u bnai Nohprah mynta u snem. Kane ka project ka la don hapdeng ka jingshah kynthoh halor ka jingkyntiew ïa ka mang tyngka kaba na ka 356 klur tyngka sha ka 507 klur tyngka. Kane ka project kaba lah ban kit 21.5 megawatt la sdang pyntreikam ha Chibagre, kaba jngai kumba 15 kilometer na Tura. Kane kan long ka project kaba nyngkong ha ka thaiñ Garo Hills. Kane ka project ka la kynduh bun ki jingpynjlan naduh ba la sdang pyntrei ïa ka naduh u snem 2006. Ha kajuh ka por, u Bah Prestone u la ong ba ka sorkar jylla kan sa pyntreikam ïa kiwei ki hydro project kaba kham rit ha Mawshynrut. Launch very soon. One is Ganol project, and that also not fully. We have three units, but one unit within this year we are going to commission it in Ganol project. By December? By December, we will launch it. And another two, again, private investors, which is again in the pipeline. And one more is that in that Shillong side, Mawshynrut side. Again, that also is in the pipeline. But I would like to tell you right now, our focus is for one unit of Ganol project will be commissioned, will be inaugurated within this year. U Symbud Myntri Rangbah